Kum ka jingpynïaid babha ïa i Phadar John Madur bad i Phadar Palestin Jani, te kum ki rangbah ngi thap da kti. Te na kong shap. Nga sngew ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa ngi ïa ka met kaba koit ba khiah ba ngi lah ban ïalum lang ha kane ka parish ba ïeit ka jong ngi ban ïakynduh lang shisien shisnem kum ka sun saben. Te kum ka dak ka ktien ngi ai ka jingthap kti ïa U Blei, ngi pdiang sngewbha ïa U Blei kaba ngi thap kti. Namar ngi wan kiba long heh ki haiñ, ngi ïeng ngi thap kti, kynmaw tam ïa U Blei u long uba ïa ngi ba sumar ïa ngi, ngan ai ka burom sha u. Te nga ai pdiang sngewbha ruh ha kane ka por, khamtam eh ïa i Father Leo, ïa u bor iba dei parish priest, tang shu tip ba kane ka program ka la wan shane, ngi la ïakynduh ïa i ban ïaphylliew jingmut ïa kiei kiei baroh ha kane ka parish. Te nga pdiang sngewbha ïa phi Father, ba phi la pdiang sngewbha ïa ngi kum ka sun saben ban pynlong ïa kane ka program ha kane ka parish. Bad nga pdiang sngewbha hangne khamtam eh ïa i Father John Madur ba la kloi ban wan shane ban ïasam lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun Father, bad ai ba ka jingwan jong phi kan wanrah ïa u soh uba thiang na ka bynta jong ngi ki para rangbah jong ka sun saben. Bad nga pdiang sngewbha ruh hangne ïa i President rangbah jong ngi, i Bah Carlos Kharkongor, iba long i nongpeit, i nongkhmih, i nongsharai ïa ka Archdiocese jong ngi ha kane ka Shillong. Ngi pdiang sngewbha ïa phi President ba ïeit jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ruh ha kane ka por ïa i Bah Nicky Kharthangbau, iba long i President jong ka Zone 7, ba peit ba khmih ïa kane ka parish, ïa kane ka Zone 7, ban wanrah ïa ka jingïatylli ïa ngi ki para rangbah. Bad kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa i General Secretary, i Babu Dominic, ba la trei shitom ban pynlum pynlang ïa ngi kum ki para rangbah. Ka kyrteng jong ka parish hi baroh kawei. Ngi pdiang sngewbha, la pdiang ïa i President jong ka parish ka jong ngi ïa baroh khoit. Ngi ai, nga shu kwah ban ong, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki long kpa kiba la ïawan na ki saw tylli ki parish. Saw tylli ki parish, Parish Umbir, Parish Umsning, Parish Mawlasnai, bad Parish Mawbri. Ba la ïawan sha kane ka parish ka jong ngi ha kyrteng jong ki seng rangbah, ki rangbah jong ka parish Umsohlait jong ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa i Father John, iba la kloi ban long resource person na ka bynta ar tylli ki session mynta ka sngi. Khublei shibun Father ïa ka jingpynlait por ka jong phi ban wan sha kane ka parish ka jong ngi, bad ban wan ban ïasyllok bad ki rangbah jong kane ka Zone 7.